Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Ka Ivy Group of Institution Bangalore ka dei ka college ba bha tam na bynta ka jingpule nursing bad paramedical course, hospital training, pynïoh scholarship bad 100% ka kam ha ki hospital ba heh duh ha India bad shabar ri. Na bynta ka jingpule, ka jingsiew kaba rit bad phi lah ban leit pule da ka education loan. Phi lah ruh ban shu call ha u number 9774456680 lane 9863526198. Hato phi kwah ba ki jaiñ jong phi kin khuid bha? Pyndonkam da ka Oswell Soap. Phi lah ban ïoh na baroh ki dukan. Ka ophis jong ka Commissioner of Food Safety ka la khang shuwa mynta shipor ban wanrah dohkha na bar jylla, namar ba kane ka tnat ka la lap ba ka don ka jingpyndonkam formalin ïa ki dohkha. Hynrei hadien ka jingïakren bad ki nongdie dohkha, ka ophis ka la kham pynjynsur noh khyndiat bad ka la shah ba kin wanrah dohkha tang na Assam. Kumta ha ka 10 tarik u Jylliew 2023, ki la wan poi tang kumba 2 ton tam ki dohkha rit na Assam sha Ïewduh. Namar ka jingduna dohkha, ka basa dohkha ha Ïewduh ka la thnem bha na ka daw ka jingïaknieh dohkha jong ki nongthied. Ki briew kiba ju wan ban ïaknieh dohkha ki dei kito ki mahajon rit kiba die ha ki ïew shnong kum ha Laitumkhrah, Laban, Jail Road, Rynjah bad ha kiwei kiwei pat ki ïew shnong. Ni la long hoi nan peren ei jar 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 jar. Dei nongthied ki briew la kiar ni ko. Ta shi bun ding ka. Ah, la ta jur hi. Mut shibit janmiet ka la pahuh mo ka ta. Ka la poi hoi. Ate bro pahuh tem pahuh. Ka dohkha Assam kam kata da dei ka local kan. Ma ka poi mes, o ka ki mestep ki ïatong tu. Poi hini janmiet. Hi, da da. Mestep ki ïatong, ka poi hini janmiet. To Assam hi tu bun dohkha ba poi shane. Ïa di. Ka don, ka don hoi, tang ma long ka duna te. Da dei tang na Bhoi te phi tang shi taïew la lut. Ki don em ki dohkha ba phi pynphai noh? Hoi, don, mynnin, mynnin ai pynphai. Pynphai ki mahajon kan. Kine kiba khang ki dei kaba. Te kin ju dei khabet kan. Te ki hap ap ka kan sisi asi ba. Te la bun dei ne. Te ki khang. Sa dei ni. Long batai mo, ki dei kaba. Mo kine ki dohkha ki bun. Ki na ko jylla la jong ne na. Hoi, nang ne. Kitu ba wan da kan ki ong ni. Em, ïa kaba mynta hi kam bun ka dohkha, kam poi bun re, namar ba kam dei tat ka por, ka dei ka por ba dei ba duna mar hi mynta hi. Te ka kum ka jingpoi lei ka poi tang khyndiat hi, tang mat tang 2 ton, 2 ton duna hi kumta hi. Ka dor te ka long high beit hi, namar ba shisien ba kam don hi kane ka kha ro, kane ka kha rit. Naduh nangtei na Dkhar hi la ka la high lypa hi. Te hangne ruh ngi hap kham die tam hi khyndiat khynsoit. Mynta ka sngi la i ka long normal beit ka ïew, ka long beit kumba ju long. Ka ïaid hi ka dohkha, ka ïaid kumba ju ïaid. Ka leit kine ki da la ngi katkum ba jingïohi sa ki paper ba, em ba ki khubor kiba la mih ha ki khubor bapher bapher. Ngi la ïohi ba phi la trei shitom na bynta ka basa ka jong ngi ka ïew. Te ka ïew ka long normal beit, ka ïaid beit kumjuh kumba ju long hi. Katkum ka jingdemand jong ka ïew hi ka Assam kam lah pat lah re, tang khyndiat ruh kam pat lah. Namar ba ka Assam ka dang lah beit tang kine hi ki kha local ei, na ngi hangne ngi donkam bun item ki mar. Jingdonkam jong ka mar ka long beit ka dei ban long beit kumto kumba ju long mynshuwa. Hynrei mynta hi ïa kaba mynta hi te ka demand ka dei bun jait ka dohkha tang ba ka ïoh beit tang kine kha local te ka eh bha ka Assam ban pyndap ïa ngi. Oi, plastik.